ka Meghalaya ka khot ya ka jela ka jinglai luit ha u arphuai terik kala lengkot khat khandai spa nyo puar lambat ka Legislative Assembly jong la jong ka badai no jong ka Meghalaya hapo Meghalaya hadien bakal yo ka state la jong bat ka bandingkong ka dan suatang artli ke district bat kita kidai ka bandingkong ka UKJ United Khasi and Jaintia Hills District bat ka baar ka deka Garo Hills District ha u arpuar terik rempang jo usnam khat khandai spa nyo puar padde ka Jaintia Hills kala yo no la ka jong ka district bat ka headquarters kadai ka Jowai ha u arpuar terik risau jo usnam khat khandai spa nyo pun reo ka Garo Hills District kala phia no haki artli ke district bat kita kadai ka East Garo Hills District bat ka West Garo Hills District bat ka William Nagar kadai no ka headquarters jong ka East Garo Hills District kumjo ka Tura kum ka headquarters jong ka West Garo Hills District ha u arpau pratarik risau jong usnam khat khandai spa nyo pun reu padde ya ka Khasi Hills District la phia no haki arbanta bat kata kadai ka East Khasi Hills District bat ka West Khasi Hills District hakaba ka Shillong kadai ka headquarters jong ka East Khasi Hills District bat ka Nongstoin padde kum ka headquarters jong ka West Khasi Hills District ha usau tarik jelio jong usnam khat khandai spa khandai puar ka Ribhoi ro kala yo no la ka jong ka district ka bapia na ka East Khasi Hills District bat ka headquarters kadai ka Nongpo ha ukat pratarik jelio khat khandai spa khandai puar ka South Garo Hills ro kala yo no la ka jong ka district bat ka Bakmara kadai no ka district headquarters jong ka South Garo Hills District ha u arpunyo tarik Julai hajar khat ar ka Resu Belpara ka yo no la ka jong ka district bat ka Kerteng jong ka district kadai ka North Garo Hills District ha ulai phuai tarik Naitung arjar khat ar ka United Jaintia Hills District kala phia na haki artli ke district bat kata kadai ka East Jaintia Hills District bat ka West Jaintia Hills District bat ka Kliriat kum ka headquarters jong ka East Jaintia Hills District kumjo ka Jowai kum ka headquarters jong ka West Jaintia Hills District ha ulai tarik nailar jong usnam arjar khat ar padde kawan sa ka South West Khasi Hills District bat ka Maukurwat ka yo ban bat kum ka headquarters jong ka South West Khasi Hills District nangta ka Ampatiru ka yo no la ka jong ka district headquarters jong ka South West Garo Hills District ha u nyaw tarik nailar jong usnam arjar khat ar ka South West Garo Hills District ka deiru ka district ka Bakhatwai jong ka Jala Meghalaya bat baru sikata ka South West Garo Hills District ka dei ka district ka barhut tam ha ka jingtheng area ka badan Tangkumba Praspa atpu ar square kilometers bat kumju ro baru sikata ka district ka bahe tam hapo Meghalaya ka dei ka West Khasi Hills District ka badan ya ka jingtheng area ka badan Kumba lahajar khandai spa khatwai point atpu ar square kilometers ha ka ba ka dan southly ki blocks bat kita kidai ka Mairang CNRD block Mauthat Raishan CNRD block Nongstoin CNRD block bat ka Motion Road CNRD block bat dei tad ha uspotrik naiwing jong usnam arjar aphuai ka Mauthat Raishan CNRD block rungkat bat ka Mairang CNRD block ki yo lang no kum ka wei ka district ka Batmai ka bala tip Kerteng kum ka Eastern West Khasi Hills District ha ka ba ka headquarters jong ka district ka ka Mairang Kamerang kadai ka way naki civil subdivision kabal arimbha kabal along nadu uspotorik naiweng jong usnam khat kanai spa nyo pun reo bat kayo kiu no kum ka district ka Patmai hadian sopsan snam thik bat kata kadai ha uspotorik naiweng arhajar apoi kum ka Eastern West Khasi Hills District bat ka klalong no ka district ka Bakhat ar jong ka Jala Meghalaya ka Kentian Meghalaya kawan ka Ketian Sanskrit kabamut Megha Clouds kabamut ulo bat alaya abot kabamut ka Yingsa te hangni ka Kentian Meghalaya kamut the abodes of clouds bat ka Kentian English abodes of clouds kamut ka Yingsa lani ka Jaka Shong jong ulo te menta shwa bangin penkut ya kaniga video ni don kam katuk ani gijingtip kulum hakabe ade bat ka state Meghalaya baha ka kanno terik kayo ya ka state ka Bapura bat ka jubab ka deha uar poi terik kelalengkot jong usnam khat kandai swa nyo puar bat u chief minister u Bandingkong jong Meghalaya udai u Captain Williamson A Sangma bat u governor u Bandingkong jong Meghalaya udai u Raj Kumar Nehru ka Meghalaya Legislative Assembly kadai ka balatip kum ka unicameral legislature jong ka sarkar Meghalaya hapo ka ri India hakaba kadon nru pungut ki members balatip kum ki MLAs bat ki members jong ka parliaments MP jong ka Meghalaya ki yo ar seat halok sabha
Bat yok ru shisit hapo Raja Sabha ka nongba jong ka Meghalaya ka dika Shillong. Bat ka High Court jong ka Meghalaya ka dika Meghalaya High Court. Tom tangil apo he ka bakut jong ka nika video balada pisngau ba phiyo ki jingman toy na ka nika channel phila ban subscribe share bat like ki videos. Bat phila ru ban check sa kawai pat ka channel ka bangi don ka bangi ai ka teng Fong Kom Pro 1 kublai shibun e yakapor jong phi.